Kublai pi baro kini kilong kikubor bamda kasngi. Kahil Farmers Union HFU kalalit siya ka Meghalaya Human Rights Commission MHRC da gabakenno ya ga jingpen kenya ki hok riti sensyar ba ka hok jingyo jingyap jing kinong rep na lapang up Hawes Giant Hills na marga jingya ka jiaput jila ba ki jingkhang la di ka jingrep jingri. Commander Shang Pliang, President ka Hill Farmers Union, but Alphan Bert Carson Tiu, General Secretary ka Hill Farmers Union, habakran syakilat pathai kubor, hadin bala IT ya ka Shithi sya ka Human Rights Commission ha Office Angeli, kila ong bakinong rep kalapang up kila rep ya ki jaka rep bakilong try na du mensua, han Raymond ta kila mad ika jing pentut jing ban ben, ba jing khanglat na ki katu kat ni, ki bakam bakidon hapo ka bor sensyar jong ka Assam. Karkum ka Hill Farmers Union kene ka jingjia kalak ta jori ka jingyo jingyap jing kilong ying nong rem ka jing shngan bam ka jinglong jing man jing mut jing kilong ying ki ba em da ka rap karyang. Ka Hill Farmers Union kala ongru babun ki benta jing kariti sensyari India kala syak ta kan thup ya ka hok ban em ba jingyo jingyap hapo ka Article 21 ka hok jingya ringkat hapo ka Article 14 ka hok ban tray bat sengkam hapo ka Article 19 1G ka hok halor ka jingyo jaka hapo ka Article 300A bat ki jingya da pala ai hapo ka 6 schedule ka bede ka borsh nong try ri bat ka hok halor ki jaka tun try ka seng kala kadawru ya ki sakhi bala pun paw ka jing tho jangka de ka baong ba usumbut menteri rang ba snyau balang dar ulah de ban priangi ki jing e baman da ki nong rap bat ulah patha ban pha pahara kala kadawru ya ka jing ong jang Superintendent of Police ka West Giant Hills Ujakpal Singh Dhanau ubala priang bagi nong rap ki don ni ka hok halor ki jaka rap tin rai jangki hapreng ki jing dawa ba hakmat e ka Hill Farmers Union kala dawa ban pha mardor ki bor pahara ka poram ban pinbet ya ka rukam rap jing ya trelang shipor hadu ban pinbet ya uput jilla ban khang persha ya ka nugu jing pentut ban thau ya ka rukam pet ngor ling ba ki bor jing ya da hok nang ban omjia biang kum kini ki jingja Shu ka Hill Farmers Union kala terpad ka commission ban itu ikini ki jingpen kenyong ban hukum ya ki arjila ban pen phai biang ya ka jingyo jingyap jong ki nongram ban pentikna ya ka jingyara ban jingyada ka baslam ya ki nongrap tryri ki basyang basa hakithan kapun sini sa ban wan sini sa ka Meghalaya Human Rights Commission kadai ka bangis ngau thu bha pangidan ha ka jingkot la number 1 number 2 adin bangilayo khamtam nakaliang jong union nilayo ya kaban yasong hakitu ki artli ki peace talk kawai kede ha ka santerik jong umi arajar apun riu bat ka baar ka bangisong ha ka khatpra tarik jong ubnai mi arajar apun riu hadin bang yu I ya ka jingkelaktin bat ya ka jingkelan ka jong kite ki perlok ki jongi na ka te kawai pat ka jela ni itu bakan ni ka porthung kan salat kata ngila WE syai bah ngila keren ya ka state government ngila keren lingba USP ngila keren lingba DC ban shim khiai kani ngila pentip ya kani sa chief minister ngila pentip sen ya kani da ka bangi pensngau siki nong mikmat ki MLA ke jongi henrei kata ka proses ka bangin UI uso kalong very slow tingi kum kinong yalam ngi ngau thu bha ngi sir ka mensim namar ba kani ka porthung kan salat baik bat i shepting ba yo ling ba kani ka jingjia kala ban wan ra pade ki jingjia ki bas ngosi le kila ban wan kita ki jingjia ki ba kandon ki jingya pher jat benrio bat kum ter jadi nomor kata kadaw habing ile song perkhat ka committee habing ile song perkhat paranong yalam is ngothu bakani ka kta le hagani ka kot ngila ya krenshai bakani ka kta ya ka article 21 ka baong right to life and livelihood article 14 ka bakren ya ka right to equality article 19 bracket 1 bracket G kabakran ya ka freedom of occupation article 300A kabakran ya ka right to poverty about 6 schedule kabakran ya ka tribal autonomy kini kidai ki bakta ya ka longbrio manbrio ki bakta ya ka hok khamtam ya unongrap ujongi hoj kadan nakaliang jong ka sarkar bakaong bakan ai compensation nang tabo kum terten henry ngayu I ya kani kamdi ka bapan kemen ya kinong rep ke jongi kinong rep jongi kin kemen haba ki yo manle chalingkhaman kasni ki yo ban tray lada ki yo shi kilo lada ki yo shi spa kilo lada ki yo shi ton kata ka de ka jingyo ka ba kinong rep ke jongi kin kemen kamdai ya kata ka compensation ka bakular da ka sarkar sak away kidan ru ki baong ba kidan ki ba berngem balada ngimyo ban rep ka sarkar ka ban aikam sarkar ki brio lani ki nongrap jungi kata ka di ka bamla banlong
nget yang saus pa duna ki yen ki don halapangam kiba imja nakate kalingka kiba imja nakate ka keper telada ngido hi banrep ngan ong yepi kan dei ka jingjau umat ka baktang bat ngan ong yepi kan penki ye ki jingmut jing perkhat ki babon bawat kinum salia wala da dei ban shim ye ki senjam ki bakam e tengah ngasngo ban ong nakata kadaw ngila persang nakaliang kel samainian ngila IT met bat mensim menin ngidan hakawai ka komiti kabade ka kadi ka pisto committee ka bangi kwa banwanra ikibriu nang tei bani keren bat ngi face to face ngi ngilong ready ngimri ngi kwa bani keren ban pensngutu bakani ka kani ka kam kalapoi ka harendang bat ngi don satang sipau khat arsngi bangi de ban pendap ikite kiling khana ka benta ban yo rap lada ngim yo rap nanong IP kani kala ban lam chaka basa jengai ngi kwa ro ban put ka pressure yo chief minister badan boram jungi ude chief minister belong dynamic uba ngi yo i ki kam ki jong ngida kwa ya kaba chief minister jongi un intervene bat chief minister na Assam batru ban pinsngothu ya CM jongka Karbi Anglong District Autonomous Council bat kumjuru yikidan ki katu katni ki bakwa banlong aktor hakane ka kam kabade hente border ngikwa ya kaba ka sorkar government kade ban shim ya ka jingke kle bat ban wara ikane sakalenti jong ka jingsuk kata kadi ka bakak ngikwa nakaliang jong ka seng tehenrei lada haini jing persang ibarit ijongi bangi opor kendiap sngi haini jing persang ibarit ijongi lada kata kamla banlong tengas ngoban ong kanlong ka bas ngosi thang hadu kata yakin nongrap hapo lapangap bat kumju yakin nongrap hakajelahi barakon ninam kedaw manu tehenrei nakaliang ka jongi kel samainian nginyet scam ha ka bangin ai ni kwa ya kaban pensngo bat ya kaban ai ailat ya ki brio naki arteli ki jela banwan hakalinti jong ka jingsuk bat bangila ban lek phai biang sakatu kapor ka menor ka bangi ki khasi bat kinong karbi ni jerap ni juya bam jalang ni juya trailing khalang bat tum ter ka ba hak madu nakaliang jong samainian kadehi kalinti jong ka jingsuk ki perlok ka jongi na karbi kipan naga state government bat khamtam na USP ban pin itu ya kita kibriu ki bala kem hakatu kapor basya penyap itu oriwal timong kata kade kabaningkong te hadin hakatu kasngihi nakaliang jong SP ula kular batang sudah kani ke meeting unsa ai ka press briefing bat ru ban pha ka report bat ya kata ka report ru ngilayo kopi nakaliang jongi bala tho ka kerteng jong kita kibriu ki bala syakem bat ru la ai ru ya kidur katkum ka jingkwa jongki te hendrei USP ula kranchairu bakasyong hakakot namar begini kibriu ki belasa kem kilayo ya ka bil te USP uang batang ba ya kani ka kam kadang don hakakot ban bishar ya ka bat banangwat benia ya kani ka kes hadin kata nakaliang ka jong kita ki prok jongi na karbi ki ong aipor ngi arsngi bangin ra ikani ka kubor ceki pat karbi ban pins ngau ro yeki ya ka bangilayo ya kani ka report bad hadin nang ta haka pratarik pinsayo kamumut santarik hendrutarik banyotarik pratarik hilayo bani irak te hendrei inda lapoi pada kata ka pratarik habi kinong rap jungi kilek ban selingka kadon ka jingkhang na ki pulit Assam bad kadon ka jing penuit ta ka bagi siat ki jeri kawang di kimau nang tena po karbi bad ka klam urlong te dei namar kata kadaw ko sa pelong biang ya ka district administrative both side SPDC magistrate BDO kiadon lang hakatu ka meeting haka patarik pade nakabenta ban pensngo thu ikini ki arteli kisnau hanang ba ginora ikalinti jo ka jingiso te hendrei hakatu ka khat patarik pade ka kelano kata ka jingi kran kamdan chu ya kata ka demand ka baki ong bakim pat hun lani kim ki klam ong chu bakini ki brio ki bakem ka klampoi chu kata hendrei kala poi no pade ba balai insya bantung ding yaki hakatu ka jaka ka kelano kata ka jingi kran te hadin nang tu nakaliang joki nakasnong lapangap kila keren siya iba katu kasngi bangim dan problem yakinong tapat ani kinong lapangap wat bantung ha katu kajaka kaba kabadang teli kaba kiakam bro arngut bro ar snong mata te hendrei kaba sngosi kalong ba nakaliang joka snong lapangap kila keren siya iba fila bantung tang yaki seasonal crop la bantung using fila bantung jo saw jor kubi kan papikwa tang ba ni persya kum bangi persya ikinong snong lapangap ru bakim dei bantung ya usinsar namar utu dei permanent crop ngimsya bantung ikiding namar utu ru dei permanent crop te hendrei kaba hakani kejingya linti kejongi keren am kamdon kata kejingya keren baong ba kadei kejingya filiput
kamdan kata kajing kini put baro arteli ngi sungtu bet baya kalan demarcation ni shania ka sarkar Meghalaya ba sarkar Assam ban penbet tenrei menta ka bu kajing kli udak tikli bahe ba balai pade umsya ikinong rap dungi ban hiar halingka ban rap adu menta namar kani ka kata adu kata kade kajing kade ka bangibu ya udak jingkli bahe te de namar kata kadau ngi kerpat ye kitu ki perlok kejungi ki badan hapok karbi ba kidai ban kelatia keladam ban ailat ikinong rap kejungi ban rap namar kapor kan dong syu jong u penai me hakatu ka meeting kejing ya keran kalau ka bajrong ba henrei kamdan watang kajing sya ban tho ya kanu ka resolution ka ba hakatu ka meeting i jonga namar ba menta kasnong tapat kamla syu ban rai namar menta kila menta pedi kinyat syaka wei ka komiti ka bationg border area committee ka balakli daki katu kan ningon te hang tu ki in kentup ro ki wei ki seng ki badan hakatu ka border area committee nang tena pokarbi te kani kasnong tapat kanyat no saki but kadba nakaliang ngayu iya katu si nakaliang ka administrative kim respon than ya katu ka border area committee namar kim rasmutu than ya ka jumut jungki ya ka komprekan jungki te henrei nga i bakani ka kan juat bah namar ba ya kani umla ban solve na ka district level but umla ban solve ru naka village level te imat kani nga tharai ka kadai bestang ka intervene jong u chief minister bat ru ban pensong khop ikat tu kat ni ki ba kwa ban pendu ya ka suk susah nya kita gi application ni jonga nga ngadan ka jingit scam haki kulit jong ka Meghalaya namar ba DC buat USP hak tu ki por ki bani dan setai dia dan ringkat buduk pada bat ka sudai tang ba ki kwa ba kinong rap kindon hak song suk song san bat ban maintain ya ka law and order dei na kata kadau ki penjajai ya ki beriu ki jongi bat kumjuro ya ki force banyim dei ban yele mar keliang ya kita ki parti ki badanya setai ko pat ka cela rap panriang menta kasmi ngelawan Ahmad ke Commission ke Meghalaya Human Rights Commission pan pentip HKBD bat kani ke Jingjia ngim sim layo ban ya kendo ya i chairperson de hanrei nilai ya kendo ya superintendent kepala kular ban sa pentip haka commission HKBD bat kani ka jing wan pentip ke jungi de jing wan pentip ke jungi kumbang ala ong kadai HKBD bat ke jing bom yo lat jong kinong rap ban rap namar kani ke Jingjia KBD bat hala pangap tingi kum kaseng misno ba kum kinong rap kidon ya kahok na kabenta ban rap ban riang ban kamai keji ban im tekani ke jing bom yo lat ban rap talong kum ke jing khanglat ya kahok HKBD bat ke jing im ke jing khanglat ya kahok HKBD bat ke kamai keji ke jing khanglat ya kahok long try halor ke kendau ke siap ke jing khanglat HKBD bat ke jing long autonomi ke jungi kum ka jaj beriu ya ka kendau ke siap na takadau ngila pentip Ahmad ke commission bat ngila donro ya ki katu kani ki request ya ke ba ni angnut baka commission ban simkia bat kita kalong ban wanra ya ka jing syong singan hakati ke ceka da ka ba wanra ya ki bor pahara nangka ban kandon ka komiti HKBD bat kumno ban settle ya kani ka dispute hakaba ka commission ru kan pej kan kmi bat kawai ru HKBD bat kejing ban pej bat kmi ba kan nomdon kano ka kejing wan muslia la ni dakino kino ki bor HKBD bat terap karyang naman ni sungtho ba ban rep ban yang kedika hok inang ta ngi kwa balak kumno ka commission kan oversee HKBD ba kan yo ya kalan HKBD bat kamai kaji jong kinong rep jong ni dia na pakadau ngi kwa baka commission kan sim ya kan recognize ya kani ka hok HKBD bagi jing ken ya kata ka fundamental rights jong ki nong rep hangte lapangam but let's say ni shania haka commission bakala ban simru ya ka jingkit kli ban direct lan ban pha ya kini ki artli ki state government kata ka sarkar Assam bat ka sarkar Meghalaya ba kumno ban ai ke jingya da ka ba mardor lane ban wanra ya ka hok bakinyo ban kamai ke ji angka bakan donru ka jing perkhat ka ba janai nakliang jong berarti ki sarkar
bakadai ban bala ban penbek no sno ni kene naman ngim kwa bakum kaseng banang ni syakmat kendang mi shu kijing ya kajia te ngikwa eka long term settlement kaban baik ban bet ban biang no hake bedai bet kene kijing jia te halapangap te nak liang jungi ngidon kijing syania ka commission bahkan sim yala kajong ka bentang bahkan tuklar lem hake bedai bet kene kijing jia hakaba kinongret kijungi lahab ban du no eka hok ban rep ban riang kabalong ru kawai naki kabala wan banwan ra wadi ka food security la ka jing tuna hakabam hakabede bat kabam nak benta jing kete ketrasnong ini so kani kadi ka ba ta bha ini scam ba ka commission kan shim ye kata ka senjam nak benta kan le hakabede ka jing jia udah halap